Yaro yu try ya phi baro ki bapet ya kane ka video ngai U Blei haka kerteng bathyang tam ka jong jisu bolong unong punem jongi haka ne ka video ngini pusan naka kitab Jingpynpaw kalnong ka bakhat nyo ka bakran syapang ka Nuti ka bakhraw haka ne kalnong ipuli bakata ka Nuti ka bakhraw ka syong halor sibun ki nangta ka baar kata ka breu ka syong halor umrat klaw basaw han kabalai kata ka Nuti ka syong halor nyeu ki kli jong uta umrat klaw kabasaw kabuat da kasnam kirukhuat kinong pla ba syayap jong jisu nungkong ngin pechwa ya ka jimut jong kata ka breu jong kata ka Nuti ka breu hangni ka thau ya kabalang namar upol hakashti shaki galatia kalong kabasaw kadakot ka arpun rio uong ka Jerusalem kalong ka kmi jongi bar uyones ru uong ka Jerusalem kalong kanong lay kurem ukres haka Jingpynpaw kalong ka ba arpuway kadakot kandai ter kashti ba ar shaki koren kalong ka bakharway kadakot ka ba ar upol uong tu ba ulapaniate ktien ya ngi bar ukres kumta kabriyo hangni kathau ya kabalang balahapno kabalang jong usitan kabalang kabumle katkum ktien U Blei bat kabum le ya ka hok jong U Blei kashthi kabun kong uyones kalnong ka baar kadkot ka bashpau kong hakane ken kilapaw kita kikun U Blei bat kita kikun usitan way boro bomjule ya ka hok umlong na U Blei nor kata kane kabalang kabalahap no kamle ya kamon ka jong U Blei kale ela ka jong kamon nomor kata ka ktien U Blei ka khot ya ka ta ka balang ka jingmayan ka Babylon ka kmi jong ki Nuti ka syong halor sibun ki ka kdaw ya ka jaj bun rio jong ka parthai kumbangi puli na ka kitab Jingpynpaw kalnong ka bakhanyo ka dakhot ka ba khatsan ka baong kumi te ulong hanga kita ki ki bamelai ha ka ba kata ka Nuti ka syong kilong kipat lang bat kipat ba bat ki kenja bun rio bat ki thili nota ka baar ka kata ka breu ni kata ka Nuti ka syong halor umrat law basaw han kani ka thau ya ka jingilong ka wai hapadang kata ka balang balahap no ni kata ka one world religion bat umrat law uban sami no ban sensyar don bor ya kane ka parthai kum ka jing sensyar komunis bat kumbang itiop ba karong jong ki komunis berbor kalong kabasaw ka kitab Jingpynpaw kalong kabakhatlay karkot bakhatway berkat ar kaya tu ya kata ka jingmino jong utau nong itu lupa balam ler ubadon artli girang basriem ya ukun lang brod katau nani kapen ya kata ka jinglong baloy jong kum utau nong ilam niam artli girang par katau ya ka jingdon bor ban sensyar habaro ar kata haka sensyar haka khadar neka political leader wala ka juga por kum uta unong ilam niam kum ta uta unong itu lupa balam ler balong ru uta unong ilam jong kata ka one world religion ba unsa penbor ya borok ba kidei ban manidam ya uta umrak law kum balat ho haka kitab Jingpynpaw kalong ka bakhatlay kadkot ka bakhat ar nota ka balai kata ka brio ka syong halor ki nyeu ki kli jong uta umrak law ka kitab Jingpynpaw kalong ka bakhat nyeu ka dakot bakhandai kaya tu ba kita ki nyeu ki kli kilong ki nyeu ki lum ha ka ba kata ka brio ka syong kumta kita ki nyeu ki kli ka kadaw ya ki nyeu tli ki rum ha ki ba ka yeng kanong ba rum ba mandai ya kanong ba rum mandai latai ha nyeu tli ki lum kumbang ladap batai ha ka video baladap bat ba uta umrat klaw unmi noru na kata ka himarum kaban sakim pan kabasaw kata ka brio lapan kub jan basaw betu bat basaw han basaw betu katau ya ka kerdan bat ya ka bor jong ka kum kata ka balang bodon bor halor kiniam baro batru halor ka sensyar ka khadar kabasan kabat ya ka kurik ser ka jinglong jong ka Nuti kalong barbor ka juriam baha kata kapin bat kadang ya kikser kiksa kanang ba kan kring ya kibrio ba kita kibanwan syaka kumta kabalang balahap noro karing pa war kisim jong ka kandaw namar na kijingle syukur ba mayan jong ka da Jingpynpaw syabar kum ka ba don buram badda kita kijing mani tendang jong ka kaban rio kadab da kijing ijli mar kijing bumkuj kata kijing klimsi ka jong ka kumbangi latip
ya ka jinglong jong ka nuti ka long ba kam ju kon ta ya kat ubar wan syaka pediang lot ya borok kumta kani ka balang bala hapno ru ka pediang lot ya borok ya kat ki bawan paniso bat ba kaya long kawai kumbangala dab batai haka video bala dab ka ba batai syapang kata ka one world religion hangtong yu ba kuno wat ki tu kinyam ki ba mani blei tau ki leit ban long kawai rei ka ktien jong blei ko ong haka ba ar ki koren kal nong ka ban reu kot kot ka ba khatsan ko ong kumni bat ukris udon jingadei ayu bat ubelial lani ubanget udon benta ayu bat ubumnget bat kayeng ublei kadon ka jingyeso ayu bat ki blei tau namar ngilong kayeng ublei ubaim nrei kaneka balang balahapno kalumlut ya kita baro kum kanuti kalumlut kat ikibawan syaka kalumlut ka pediang lot nrei ngi kum kanong lek kurim ka jong kres kum ka balong kanong lek kurim jong u kres ngimdai ban ya klem bat ka namar ngilong ka tengah jong ukres ya ka ba la peniate ktien ngi bat ukres kumbala tho upol hakashti ka ba ar sya kinong kuren kalnong ka ba khat ar kat kor ka ba ar uong namar ngasngau skun syapang jong pi da ka jing skau skun baru blai namar ngala peniate ktien ya pi ha uwe ubreo bangan yo IT ya pi kum kasoti ban ha ukres nantangin ipai ka ba nyo bat ka ba khadu kata ka brio ka buaj da ka snam jong ki riu khu ki ba kla ya ki bala syayap na ka banta ka katang jisu nadang ipuli na ka history ngilap ba kata ka room ka ba syong halor nyau tli kilum kalong ka bala penyabun ki kristan makinong bot ba shisha jisu na ka we ka spa snam sya ka we pat da ki milyan ngut kila syap niap na ka banta ka jengit beskam jong ki na kata ka daw ka ktien ublei ko ong ya kata ku nuti ba ka buaj da ka snam jong ki rukut ba da ka snam jong kita ki mata jong ujisu hadin ka jingrong no kitu baro ki ba syaino kinhaban yeso bat kata ka nuti ni kata ka one world religion bat ki ba kanta on sapniap no yaki da kita ki bala lek yeso lang ha kata ka nuti ho ni hangni hanot is ngi sngan ba ngi yabun balong kristan rei paitu ba hadu katno ngi sngan kat kani ka jingbun muslim bat ki hindu bat ka ktien ublei ro kala dab itu lupa ba ya ka jingsuk na ka partai on shimno komba uyones ula dab itu lupa ha ka kitab Jingpynpaw ko long ko ban reu kot kot ka basaw ka ba ongkum ni te kala lejmi no kawai pat ka kulai basaw mat uta uba syong halor jongka la ai bor ban shimno ya ka jingsuk na ka ta khandau khnang ba kinduk yo penyap no perlokhi te la ai hu kawai lam bakhraw kumta ngi sotho ba hadin ka jingrong no ka porthai kandam da ka jingkluma mat ka jing ya penyap kamtam ya kituki kristan kiba syaino ha ka jingrong no kumta ban laj na kita ki kiban sajia hadin ka jingrong no ban laj na kita ki ngi kum kanong lai kurim ukres kadai tang ka jingpan kre bangini o benta ka jingrong no bangin laj na kita ki jing jinjar kiban sajia ha ka ni ka parthai namar shwa ba jia kita ki jing jinjar ba kiban sajia uturai ruan syau no shwa yala ka jong kanong lai kurim ya ka bala peniate ktien bat ukres Ting nong ki bala pun kre namar ngi ba kidak kishin ba nakawai ka por sya kawai par la nange pendap kidak kishin kila pau ba ka jingwan jong utrai kala hajan hadu kata te kumtanga karpar epi ba la da pisngo ba ka video kalong ka jingkerku epi sngo ba share lang sya kiwai ba kiwai ro kinyo banta ya ka jingkerku kinyo bantip ba kinyo ban pun kre namta ka jingwan ka jong yero utrai